MLA kanong thamai constituency wa Charles Pingrop ula IT yakawai ka ambulance ya ka HYC nong thamai circle wan pinan kam ha ka khya ka shan jaki baduk barangli hakim lang salang bat khamtam ban ai ka jingerap ik samla bangop how drugs kani ka ambulance ka bala IT do MLA ka dailing ba ka SRWP MLA scheme jong snam arjar apsa arjar apsan haba kren lingkot agani gising na kalyang ba tedi kharchandi ulai tho ba hakibanai baladap ka seng lai kundo MLA banyakran halor ka jingjur ka jingjalai drugs bat kinang ilam ke HYC nong thmai circle kila karpat MLA ban ai yakawai ka ambulance nakalyang samla Daniel CM ubari president ke HYC nong thmai circle ula ai ka jingkublai MLA bula kloy bat ba shimkhya ban ai yakani ka ambulance na banta ka seng ban dio panan kam hanong thmai circle barok kawai MLA ganong thamai constituency ba Charles Pingrop ula ai ke jingro ya ke HYC nong thamai circle ba wat happening ke jinge kila imi shakmat banjalam ya ki bangop how drugs ya ki jaka ajing semar bat kani ke sin jam ba kishim ke seng kalong ke bakia Jengi ba Charles Pingrop kalau ngesngi ke bansa jengken mau ya ngihi lang borok bidon hang ni bat kham tame su ye pi ki samlarang ba ki biawan na ka seng HYC nong tmai circle bat kumjuru ki biawan na ka central body ngedon lang ka step i ba Charles Pingrop ya meli jong ka nong tmai constituency kumjuru ki khot jong ka block nado i Malakashang i badai treasurer i samla gabi ibadai secretary jong ke youth hang ni i badin ibadai khot jong ke youth i maheksan badum ibadai bat tunjuk ini kilong kemi ki samla ibaya don lang ha kani ke step ngapriang subha ye pi baro kam tame ye pi ki sipai mo jong ke HYC ibala wan nadu menem step bania don ha kani ke jaka bania simbentalang ha ka ba kawai naki kam kalesi kawai naki kam kaba iba Charles i jule na kawai ka pos ko ke por ban yakip ban ba ya ke imlang ka salang YC kalong ba hadin ba kinong yalam jong kanong my circle kila awan ye kendu ya MLA don burom jungi hakini ki kaptu kan ye benai ki balalej bat kila pen sngu ya kawai na kamat kaba LCP ki parlok ki bidan hangni lane ki parlok ki bi sngu lang ba kani garansan ba ka jingjilei mo ka jingjilei jong drugs ha ka ba ki kun samla lane ki long ying ki bophe ki babun ha ka shnong ka tha ko jongi ki la ya tungku ya ka jing kerni ko jong drugs bot ulawara sya ya kata ka jing let's say ka jing pun klumar lane kata ka jing pen snosi ha ki ying ha ki shnong ki tha wara ka jing ya pat ya pra wara ka jing bom shong suk shong sang mo kadai halor kata ka nong rim ba ki nong yalam jong ka nong my circle ki lawan pen snow namar ba ha ki sistem ha ki por ki lalej kani gawai kena kimat ke bakiru kitre met ban mensim ban ra kata ka shong suk shong sang ka shnong kata ka jongi badai bagi lawan pensngo sha i MLA don buram jongi ba kidon ki khep ba ki juya kendu mo ya ki long yeng ki ba phone ya ki ba teng gadon ke jing ya klumar teng gadon ke jing ja ke ge ki jumare kini ki samla na kanong smai circle balai ha kalang ki kentoj shnong jong kani ka shnong ke jongi ba teng ha khet teng da ki kali ki jongki ki hab ban senran ya gitu ki ba lesi ki ba yo ya ki withdrawal ki ba yo ki jing pang ban yalam ya ki segi jaka sumar ki penso ba kalong ka ba kalong ka ba khya bangi syukit da ki kali mo jongki shimet bat sila da ki yo ka jing yaram mo na MLA jongi da kenja ambulance bala dan ngini ki jai khep kan suk ya ki makan dadon kawai ka kali ka badan thik hakani ka konsu hakani ka circle ke jongki ban yo ban ya kit ya ba ya ki jingdon kam ki paper ha konstitusi sile kila banung dei tang haka lesi kata benta yang singila banong kena yarap ru ya kilong ying ki boduk ki badon kam ya kani kali kini kelad bani lum haka di kacaka ni gayin donga betul lagi kini ka ambulance na benta New Trap Youth Council dengan myself dan dekat buat General Secretary juga Central Body President buat Secretary buat Kod juga HYC juga Nongkumai ini ki Rambak Isamla
lam kami jog ganong tumay block ngamdan kam man kren than namar ba tedi kemudian saya ti juga block ila pensai menne wadai bet kenika kali bagi ai suka you HYC nong tumay kadai sisa ka kam baka HYC nong tumay ilakit Muslim banlum banlang ya kini samla ki jongi ibalag ngop hakini ka dramas but kila jigim jongi kala long ba dum Henry ni shem jinge ban yalam yaki saki jaga sumat lani ban ai counseling lani ya ye gasem ban batai ya kumno bagi de ban sumar kon ti ban sneng dan pun gijinge lese la ban de gijinge ka jingduk jibomla dikawai ka jam bala shim kini circle number president Daniel kelong ke kam ke bakias yang ni ke ni kum kinong ipat la ni ki para snong para tau lu ni de ban kitlang ke nang ba nilaban solve ni ka problem patla mangim kwa bagi samla jungi pun ki jog indul ka jong kejingim dan mata ba dan menu ban batai ke linting ha iki ai ba circle ma HYC nong circle ini ai kman blay un ai ke bor umar kani ka long ka jing tray bomyo jing siu hablet umar suha umar ta ki dan kam ke bor no blay sha in kit ini kami bernakwa ban ke sngo pi ba ya kani ka jing tren apa ka yung dor baru ina de friend wanamar simple like yalam ikini kena ke bola dan apa influence juga drugs in buai idan gam ke yaga de addiction centers aman lagi district umri tengah shelo aman lagi district kumbale ki bigu jilar nambakan sup ya ibetray mansub hai kini ka kam ilaban yalam no ke ni kena bangwa ngwa pakai drugs har tigi centers lomba jumpi berhoi kabrang ngwa berken apa yung baru gede bagin pun sobiang ika sokar ba gaji tre lang ni de pusnano marma di addiction centers baru bentar ini kena samla ki jengi bonjung ni ka ambulance circle new therapy circle dong tu circle dan tap di report mu ada ini ambulans yang ke blok dijong iba Charles Pungro tu ikit blok iruyang ya kenong mai circle HYC ba pinang ya tray Shirham kinyang tray hok namanta ke imlang ga salang ba ngimdon ye rei tanggi jingdwai bo blay unang kurku ya ka kam ka ba pitray hakano ke bentale se hakano ke por